ki khubor na ka shlem jong unong san hima. Ka Khasi Jaintia Fresh Vegetables Supplier Association harangkat bat ka Agriculture Cell jo ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People kiladawa jing pensyai na katanat ka rep karyang jong ka sorkar jela halor ka jing duna kinong rep na ka jela ka banyo jing mentoy na ka song pisa ka Pradhan Mantri Kisan Saman Nidhi na kaliang jong unong aibot jong ka KJFVCA uba Esran Marweng ulaong ba kalong ka balengo ba kami kalaya ka dai kwai ni ka jela ka ba duna ha ka ba yo jing mentoy na ka ni ka skim la se kala ban long ba ka duna ka jing pensyai sya ki nong rep syapang ka ni ka jing mentoy kumta don ka ban bu da ki information center haman ki blog ba ki nong rep ki namdu jing mentoy ha ka wai pat kaliang ulaong ba ki sambai marep ki dai ba kongsan ban pelat sya ki nong rep na ka jinge ha ka portung ulaong ru ba don kam ya ka sorkar ba kan perkhatno ban thau ya ka seed bank namar menta kumbalong kinong rep ki haban lejwat sambai mar rep na syadu syabar jela ula buro ke jingkeli ya ka tanat ka rep la ka bu bujeli ni em ya ki weipat kilat ha ka jaka jong ki dawai sbo ba kinong rep ka jela ki jupunon kam ha ka barep keren ngni na kaliang jong ka Khasi Jaintia Fresh Vegetable Supplier Association ha ka badan ni ka thong ban kan tiu ka rep parari lang ba khai tingi i ba kani ka jing duna jong ani ka jing long jing man jong ki scheme pero badai ba rep ka riang ni i ba ki kadon ka ni ka lack of awareness tinga thrai na kaliang ka seng ki kwa ban ai ka jing mat ka sarkar balade ka por ka ba kongsan tam ban set up no ki community information center haman lagi blok kani kan long kum ka wei ka lat kaba kinong rep kinyo jing mento sibun ha ka badai ba ki scheme ba pero namar ba habang ye syong ba kinong rep habang i kli ba kinong rep ka e jing e jong ki ka e jing ya lenti jong ki hawaman ka singi ba ki rep ki riang kinong rep ki hable register lang ba nodal officer jong ka state lani ha ki CSC tiga jakar rep bat ka jing don jong CSC ka jenga siya ba pelat te takadaw kinong rep syam jing e ba banle kani ko online registration te kum ka sengi kerpat ba ka sarkar ka di ban bu no igini ki community information center haman lagi jaka ba jan bat kinong rep khnang ba kinong rep kin yo ya kata ka jing mentoy ka ba sarkar ka don ka jing thrang ban kan tiu ka rep ka riang nama ka jing i jing yum ka seng tang kani ka kam rep kam riang hi tang kani ka farming sector hi kabala ban penduna ya kata ka jing kurduk kam kani ka jela jongi tingim tip pat hatu ka sarkar ka i na mi kata tingi kerpat ka sarkar ban kentiu susu i karap ka riang khnang ba kani ka jing kurduk kam kani ka jela kan duna no kawai ru ka bangi kwa an penchai ka sarkar ha ka ba menta bun ma ki scheme ki wan ra kani ka jela hanrei ki yo tang tu ko por implementation dalam adab implement ni katu por initiate katu ka kam dalam yit sambai biang myok syu tinggi kerpat ek sarkar bakan don no ik seed bank ka baklan kan ni unong rep udan menta bopli usyang keleng saudang ka jaka keleng saudang ka jela dan teng li thiet cha asam dan teng li thiet kwi wi jelar tang li thiet sambai te kan ni kelalong ka jing pendu nong ka bakrau ik nong rep tinggi kerpat ek sarkar bakan bu no ik seed bank ka baklan khnang ba kinong rep jongi kinyo jing mentoy kababun khnang ba maki kila ban syania ya ka sarkar ban kentiu susu i karep karyang isbo haba kinong rep nadu ki por wasdang ban rep nadu digi post na manchwa kila rep mo da DAP kila de rep urea kila rep mo ki bun ki jing rep ki dawai be ki penan kam henry ka por bangi kum ka seng ila ya kendu ru bat ki directorate mo ki hapo directorate bat ki officer ba fair habang ikli kani ka dawai hatu don em kino ki we pat ki judge bo ki bala ban substitute ya kini ki sbo ki ba kinong rep ju punan kam nadu menswa hadu menta te jubab ko bang iyo kolong ba dan substitute lani umla hiru ban mi bujuli hidaki we pat te kani kolong ke kum ka seng kum ka asyan jungi ngi i penban hajaka ba kinong rep kin kiu
menta lengba ke sarkar bakla pendu ik subsidi menta kapin tron susu ya kerap keryang namar balai ni ibha ya kedor abawan ka mar napo kiwe ki jela kedor ketat balai ketat dangila yit ya kedauba ke root cause balai bakatat kadai bitang kata baka sarkar jela kiwe state ki yarap bun ke jingirap nagum taw nong rap ki subsidi bafera badai bakarap karyang ki dawai sbo ru dang yo subsidi kiwe ru ki dang yo subsidi te ke jingirap nakaliang sarkar kiwe jela kebun ma te henre la dang ipet pat akni ke jela jungi pat kan ami usngi ki nong rap bapli wat ka dawai sbo mentar ki aptet blak te kan ni ke jing tet blak jongki nong rap ya ka dawai menta kapin du mensimi ki ban rap namar balai hajaka ban rap shipho nur ki hab rap na tong san nur namar bakadawai kalaram te takadaw long ngi nakaliang ka asyan jungi ngi kerpat jor ke sarkar badak kumno ngi pi dai ban penbiang wan ra biang ke tak subsidi hak badai bakadawai sebo kenang bagi nong rap jungi kila ban rap kambun susu ban yakaba rap borok kata te kini kilong ki badon kam hanam donong rap nama nong rap benengkong di sembai baar di kedawai mat balai gide ki jingerap ki skim bopero nak liang sarkar kini di jing don kam gide kita ki mau siang ki baklan ban kentiu susu ya karap karyang ke jela jungi sakawe rung kwa ban pensyai do prasnam kublai shbun ban nang ye trestom kenang bagani ke klam kan jakno tengah kerpat ru ya ki pajba perdok prasnam hani ke beri nyotrap sungo bahaban sim khialam ya kani ka jingdon jongani ke klam namar ka pateng ka syong hanga phi lada manga ma phi ngimla ban sim mi ke jingket kli te ka syong hangi kan ka pateng ka bakumnu ka banwan kanlong tingi kerpat ya ki perdok prasnam jong beri nyotrap ba ken sim lam ke jingket kli kinsim khialam me kani jingpang namar kani jingpang mentak la stang kiu stat haduk kata sengo bhangi kerpat ba phin but lam protokol kumba ku government kala ai khanang ba ngin laj ban yo ya kani jingpang namar kani jingpang kalong ba ma haduk kata tingi kerpat sai senru sengo bha dan long lam ki bakit kli khanang ba ngin la ban penduk jatno ya kani jingpang ngini ketin kulisbut namar ba nagaliang jangga FXP agriculture central body nagpor jakpor mau lembag jing gendu pergi director agriculture pergi officer jangga rap karyang te kala ju sam ini lembag tu ka kot leng kedok ban lej ban sam sik pai ba nong rap habede pergi ka PM kisan te nagaliang jangga sang hi ni la ju sam la ju yarap ban persai lang sakinong rap ban apply ya kene ka PM kisan mar kalong gawe ki cimantoi ya kinong rap te hadin kata hau arjar arfo nila arjar ka khandai arjar arfo nila ju pen apply lang ba ka ni ka CSC but adu arjar arfo banai balai basau ni dang yo kini ki nong rap ki bom sem la dan ya ke cekal chongru ki dang yo rai nadu arjar pau banai bersau hadu entah te nakaliang ki nong rap ki ba apply ya kini ka PM kisan kem sem la yo so bad ya fama ID card ru tu sem la yo te nakaliang jong sangi baju kit khian amta ka karep karyang ki nong ka bhagamet ki nong rap ni la lek ban ya kenduk ngilalek ban ya kenduk ya ka director jong ka agriculture but nila panru da ka jingtho la ka CSC nila yo jingtho la CSC ban nila pha de jingtho sha ka director agriculture but nagaliang ka ni bari pan jing chai ba balai kini ka PM kisan hadum ta msem la yo so ta nagaliang director kala reply singi ba yakni ka PM kisan namar ba shani ke jela jungi dambun kinong rap ki ba rap haki jaka jengkiwe takdaw omsem la yo yakni PM kisan kedai be tik tangam ta ba
kinograp ki badan cakal chong kila ban apply kila ban yo gani ka PM Kisan te adin kata nagaliang jong seng kala ya keren ru wat mista kerap keryang bat director mau ban kerpat si nagam ta ban simkia khnang ba kini kinograp sakne ke jela ka jongi kanyo salansar ya kani ka PM Kisan te adin kata nagaliang jong ka director ru kala jebab sengi ba nagaliang jong kiru kila simkia ya kani bat kunjuk nagaliang minister lo simkia ong bala simkia nagam ta ban tho ya kani sa ka kormen rei ba smolongo apat kalong ba hakaceka ban yerap ya kinograp nomor kumbal akam hi daga sarkar ru ong ba 40% hi gede kinograp akan gejela bat akan gejela jungi dam bakla hi kadon riu spa on riu jar riu spa teli rag sinong bat 40% gede kinograp rei ba smolongo ba menta kani ka mo kani ka jingrap pisa nagaliang jongka central government ya kini ka PM Kisan kolong penban bangi i yang ni kolong penban kinograp kilong tang prajar khnai spa revenue bat kani ka pisa kolong tang sik kror prapolak nyau prajar te ba nagaliang nasang ngamla ban sempang dan ngamla ban sotu ba hatu kar cela khalaya da 40% kinograp hanrei kani ka Jingyok cemantoi pat kini ke PM Kisan la ini baki nongrap kidon tang prajar kendai spa revenue te nakaliang kaseng ikwa banakaliang jong sarkar kan pensai kini mar kini ngemyok kecing sai ke bat tikana rek ba ngi yemen haba yen jor ba kini kecela Meghalaya tang bat kecela Tripura ro dang bun kinongrap jong kecela Tripura hadu arpo jar praspa nyuf sangut kinongrap mereka celah Meghalaya tentang prajar kendai spa nri punjau ke bamla belong namar ba hat celah Tripura wat kicur kiba ki bam ki paiba no sinong ro dang bun bapa na celah Meghalaya mereka kuno bun penban kinong rap apa Tripura ban ya ke Meghalaya tata ko we ba na kaliang kesan ni kentu ya ka sarkar ban pensai hak ka baidai bat ka cing yo cemtoi lembah ka PM Kisan syakin rap Hoi ngaru ngalayu i kumba piong ya ketu ka skim kiba pelait nama tagane ka PM Kisan te kibayo jing mentoi hagane ka kenti ba menta kidan tang prahajar tam hagjing sya kila dei ban khambun kinong rap kiban yo te ya kata pede ngin namar kane ka dei jong ka Government of India tingin hab ban ya wat jing tip hi balai ka Government of India ka release tang hakitu ki prahajar ngut balai kam ay ki wipat kinong rap lembaga ni ka skim PM Kisan kan kidon arbenta ke jing duna jong kiba register ya kini ka skim PM Kisan kabaningkong kadai hakaba nengkong perbagawan kini ka skim kinong rap kim kwa ya kaban register te kata kadai ka wain kidau hakaba kidon ke jing sosir ba yo le se ban ai ya kini ki kot kisla jaka puta kidon ke jing ngej be juken ba kesakini no ka sarkar ki jaka puta ya kata te kadai ka bom la ban long te kadon gajing ngej be yang tam don nong pensai don nong pen ai te kata kadai ka we ki daw ban penduna ka baar pada ka jing duna kal dai namar ba pi ndakila smutu menta ndakila mud ban register pada ki babun ki nong rap hagni ka jela jungi kim don ye ki jakarap ki de ki lanles bani ki badon jaka dang khambun ki nong rap ki bom don jaka ki basu simwai te kata ro kadai ka we ni ki daw hakaba ka duna kene ke jing register lengba jong kene ka skim PM Kisan kan atau kamu lebih iru ba atau kadai jing plot jong ka sarkar ban reach out sagi pajba ban pensai lor kene ka skim se ka duna ka awareness kamu pajba ban penyo ini skim se ka kadon ka jing deko terikam jong ka tenap hak ban pensutu ba pajba lor kene skim kata kadai kata kalong ka jing sisa te hadin wat nakaliang jongi kum kaseng ru hadin bangilaya pensai mengi kisaya khamnget longiru ngi yakren ken kat sabalej te kata kadai ka wei baka duna kan ka ban ai ka awareness se kinong rep jongi te kata ru kadai na ka wei ni kidawa kai ka senjam ka ban kaliang ka union kan le menta kram ban pembun ya kini kram ki cuman toy na ka skim squad dia kinim sep ai kai ka senjam ka ban kaliang ka HFU kan yakran bak sarkar jelang nakaliang jong ka hills famainian ngila dap yakran ya ka sarkar jelang ngila yakenduru yukon rat sangma
badiu menteri kadap karyang rung ilaya kendu ngila ong ba ka government of India kadiban wanra ya kata ka guideline laya kini kata ka kendon ban ong ba diban periang ru ya kini kinong rep ki bomdon jaka namar ban ong ba kila ban abel tang gitu ki badon jaka ta ki babun ki bomdon jaka pat le mno kad ba kinong rep pada ki bun ki bomdon jaka tang ba ki shuwai tang ba ki dei pada kinong rep ki baterai sitam ba te nakaling juga government of India ro kala ngamur ban ong ka government of Meghalaya ro kala take up ikni ki issue bar government of India tengingai scam ba ka sarkar India kan pelan ban dia itu ki bomdon ya ka jaka ki dulir ro bahkan kadai ban ai kan ya kan ka skim shi kinong rep te le se ki pajba rukila ban sngo phla ba yo le ban ong ba ki don tang pra hajar ngut ki bala register dan rei ki bala deb register ya kene ka PM Kisan khamtam haba nakling jungi rungil ai ka jing pensyai kila don kum kila poi arlak tam ki ba ai ya kene kila deb register bat ka PM Kisan bat haka last installment second last installment ba kinong rep kila yo kila poi kumba silak ndai ko hajar te kani ka jing ai tangi pra hajar ngut hakane nakling jungi ka sai rungin hap sayawat jing tip na ka ai ka daw baki ai tangi kini ki pra hajar ngut hajing sya ka diban ai ya barok khat ken kat ki balade register hapok kani ka PM Kisan